Ngai U Blei pi baroh ki parlok ki bi jinga ni ka por ka bamta. Ngai U Blei pi ngeit U Blei udon ni ka jingger khu nam ta jo pi wei ki ba peit ya ni ka video menta. Ki ba sngau tenan an peit ya video ki ba sngau tenan ya ka ban sngap ko khubor ka jong Blei na ka wei ka por shu ka por. Ka jingger khu ka jong Blei kan long alor jong pi ni ka si baroh ki parlok ki bi jinga ki ba sngap ini khubor. Ngai I ni ki si Kidon shibun ke jingjia ke jingmansau ke accident ke jingsuk ke jingadat bat shibun ki ba pha duai mo ki ba pha duai ong duai kalak malong uparau jong pi ula la mansau mentau la poi hospital kalak malong ke jingjia accident ne hakan ugo benta ka ba sujar khat ka ba pimpoi berkhat ba kene kan jia rementa pidon pedang ke jing dohnud pidon pedang ke jing sngewsih khnang namar kini ge baroh ki jia hau parau jong pi haki bahaya ngasam jong pi lese ki parlok ki parjor ge jong pi nagada ko jing shon wei nagada ko jing jia accident kadon ka jing ka jing kthang ka dohnud jong pi kadon ka jing dohnud ka jing sngewsih ka ba pi pyrkhat yel de ha pi peit ya parau jong pi ne yo mama jong pi ne ye me jong pi ne ki bahaya ngasam jong pi Kidon hospital pi pait dohnud namar pimpoi berkhat pakani kan jia anrei ki prolok ki jenga hatrai ni ka por ka bomta kini ki ge bro kinom jia khlem ge jingtip ka jong ukpa jonga jo phi ubah beneng kini ge bro kinom jia khlem ge jingtip ka jong Blei ki lok ki jenga kan mau kini ka wei kini baroh ki jia ngeit de ge jingtip ka jong Blei bat U Blei utip ya ni ge jing jia Keketin ka jong Blei ni ka por ka baong kumni U Trai ulong hajan kita ki balapat dohnud bat U pynim yakat ki sngewsih ka Mynsiem U Trai ulong hajan kita ki balapat dohnud lesi pilong ki balapat dohnud menta nagada ko ta ka jingjia ka bapimat hiyeng ka sam jopi rei U Trai ulong hajan jong pi ki lok bi ka U Trai ulong hajan jong pi bat ong shu ka ktin ka jong Blei ki prolok bi jinga hagi jingbun ki jingpyrkhat jonga hapoh jonga hagi jingbun ki jingpyrkhat hapoh jonga ki jingpyntngen jongmi ki pynkmen ya ka Mynsiem jonga kini ki kintin ki ba uskriu jong Blei Ukraine ki kintin yeledi wong ba hagi jingbun ki jingpyrkhat jonga namta ki baroh ki bangamar ka jingmu jonga ki jingpyntngen ki jongme ki pynkmen ya ka Mynsiem jonga hagi jingbun hagi jingpyrkhat ki jong pi namta kini ki bapimat hagi yeng ka sam jong pi hagi parlok parjor ki jong pi ka basujar khat hagi jingbun ki jingpyrkhat jong pi balei ba kini ka jakum ni andai kan mau ki jingpyntngen U Blei kin pynkmen ye pi ki lok ki jinga kin pynkmen ye ka Mynsiem ka jong pi pai Jesus Christ ka dong baroh tip ba kini ke baroh ki jia daga jingtip ka jong Jesus Christ tip ba kini ke baroh ki jia daga jingtip ka jong Blei la da pisngau thu bala da pitip bala da phingeit ba kini ke baroh ki jia ka daga jingtip ka jong Blei ngeit ye jingpyntngen ka jong Blei kan pynkmen ye ka dohnud ye ka Mynsiem ka jong pi ki parlok bi ke jinga ha trai hani ka por ka bomta bat ha ka jim ka jong pi ong shu ka ktin ka jong Blei ong shu ka ktin ka jong Blei namta jong pi ki badon pedeng ka jing dohnud ka jing sngewsih namta ki bahaya ngasam ka jong pi ong shu ka ktin ka jong Blei uba pyntngen yangi ha ka jing jinjar jongi baroh uba pyntngen yangi ha ka jing jinjar jongi baroh khnang ye ka ban aibo ringi bat pyntngen ya kita ki ba hakano ka jing jinjar da kata ka jing pyntngen da ka bala pyntngen yangi da U Blei U Blei ulong pyntngen jong pi hapenengen ge jingjar ka ba pi mat U Blei ulong pyntngen ya ga jing jong pi bala da pi sngau thu ya kata ba U Blei ulong pyntngen lang ba do Mynsiem Bakhuid jong ngeit da kata ga jing experience ga jong pi ka ba pi la wan pyntngen ya kita ki wei ki ba mat ku ma pi ro pi mat sngau thu bat ngeit ba U Blei ulong pyntngen jong pi
pai chu Jesus Christ dwai chu Jesus Christ shania au Jesus Christ ya kini ke baroh kaba phi mat ki perlok bi ke junga ong chu chu ka tin ka jong blei nam ta jong phi baroh kani ka pol ong chu chu ka tin ka jong blei ti U Blei u jong kata ka jingkyrmen ti U Blei u jong kata ka jingkyrmen tu un pyndap ya phi da ka jingkmen bat da ka jingsuk baroh ha ka ngeit khnang ba phin yo nang roi kyrhai ha kata ka jingkmen da ka bor U Mynsiem Bakhuid tu U Blei u jong ka jingkmen unang pyndap ya phi da ka jingkmen bat da ka jingsuk ha ka Mynsiem ka jong phi da ka ba ngeit ya kata bat da kata ka jingpyntngen ka jong Mynsiem ha ka dohnud ha ka Mynsiem ka jong phi bat ngeit ba kini kitien ka jong blei kin long sha ka jingpyntngen ya phi bat ngeit U Mynsiem Bakhuid jong blei u ba u jisu ula khular long sha unong pyntngen ya ka jim ka jong phi ka man la ka si ka ba phi ai wal ap deng kini ge baroh ka ba phi mat ngeit bat sngau thu ba kini ge baroh ki jia da ka jingtip ka jong blei ngeit bat sngau thu ba U Blei ulong nong pyntngen u jong phi shania hu Jesus Christ jong hakikat u Jesus Christ dwai pai chu Jesus Christ pai chu Jesus Christ shania U Blei alor kini ge baroh ka ba phi mat U Blei un kerhu